Hello produk season 4 dah kena ke video mentah teo tang nyalai direct cak ai ke bangi gitmu ban iya kena por di bangi ong mo kita ki senior citizen mo kibala repost nam saneng te teng ki don gibrio ki basu thu ki don bat gibrio ki ban la tam me kan repost nam ngam tip show ke ai ke jingmut hagi jing perkhat mo teng hakapor bi kadang kidang biang kidang bit kidang biang kidang don kapor ke bapu kapor na kamantaban kran ki ai hakata kapor kim don por dakila syong thaj no dakim don kam don jamsu kisdang ban mi kisdang ban kren na yeng kisdang ban kentho yu no kum kita ki ai bro khaj ba ngi lab bat ngi shem ti om dei baro mau ki bre ki bala temen ki ba kren be hoj ki bon ba ki ba mi ki social media ki ba mi ki ba jingmut ki don la gajong ki nang kum kita ki kren ki ai ka ba ki nang bat ki snothu om dei kum ki wei pat ki bla syukran khlebet ngam tip su ke ai ma ba yu i kini ki singi kum joro ki perlok jonga te ki la ya share ya ka wei ka video te ap masabatai sibin tinga ngatrai kata uni de ya kata ken kam long su ka khubor ka batmai kala de ka khubor ka bla ya hait ka ba phila yo i tengru e perlok na su om tang ka wei ngidei ban buram ya ki riu temen ya ki bala long ki pa ye ngidei ban buram kila de ki senior citizen jongi ya ki paieit ki mieit ki brio ki bala long kham halor ya ka kerta ka jongi ki bala de ka ta ka kadan kataru ka de ka wei ka bakum ka po ri indiang de ban buram lada de hangno haki jaka ke bangina piang lain hapo bank lene piang lain hapo ATM ngi de ban ailat yaki ya kata ka de perlok ke jing buram ya kita ki senior citizen de dan peneng jongi pat perlok ba halor kita ki ma kumang ong om bebaro ma nak kasi hajar try laban mi uwe la ne nak kasi po hajar laban mi arngot kum kita iba piru playo ibat piru pila yatib ba ti kum ka otherwise na bata jonga ka long bangin ngin long ki breu ki bangin buram tang bala ragi shem pat ka jinglong kum kita ki breu teng mo ki shem ka bu ka kerta ka kim desu kum bangla batai kim desu ka kerta jongki ka ade sa kerta ka jongki ban pynleit jingmut ya ka jingim jongki ba de bas ngungu ba Blei pen slam bagi day ban pai su Blei ban perkhat atau ka jingim jonga bro chetang lapan sultanat na yu Blei lapan sungubhan na yu Blei om day ban kentho yu uta om day ban kentho ban penmi kam day su ka por jongki ban ya kren politic hoj ada ki breu ki banang ban kren ki ai advice ki ai mensiam yu no hynrei ki mi ki temen ki bamentapat ki baya kwa ban pen i ba iPor yo uta kata kamba piu itu video jong ba adan ba uni temen u iPor sita yo si posngi ba unjuba kam dei su ta kapor jong u banle akan ikom tak ada ngos ong fi perlok ngi dewan borom mi temen ki bla he bla san ki bla don ka kerta ka jinglong temen tambang ngi dewan pej pat ki breu ki ba kumno ngi dewan borom ki ba kran ka jing sisa ngi dewan borom ki bat ki breu ki bam kran ka jing sisa na lor ba ki la long ki breu ki bla ka kerta jong ki la dewan long ban ya no hagawi ka benta kidang yelek kai khulung pat hagan ka juk ka pamenta te penlok mentang yo ngin ngap ya ka jingkren jong uwe youtuber uba don nong kenri udan ai ban ong syapang ni temen te khule sibon sepet ya kini ka video kaktin temen ke juong tuburam itu bala temen lani ke balasan lani ke bala sua hot kadai ke jing sisa kata hynrei haba kumne pinang bat nginang hi ban buram kum yakini ki jak temen lani ki bahasua namar tang ke jing buaid politik bat ke jing kwa pau kwa buram hadu kat ni ki peni kum gini ki nuksa bat kaktin jali jaum tang babuaid bat kwa buram palat uli paieit ula jarong thelit palat hynrei karta ju kala nang lengkot ngan hap ong baik da upaieit namar ngam sunang ban keren don akor don buram su kumya uni ulong suang man sua namar ke jing keren klemnong rim ke jong u da filas ngostat palat balai film su khot baik da ke jing yatai nia mar khmat ban su pensyai ya kata ke jing bu por ke jong pi ya uba ardan ti setan kibri ku bam don kam don jam kibri sulap mi baik tang hak mobile phone kibri ku badon laki jong ki kam ki jam kim don por ban pesngap ya kata ke jing bu por ke jong pi lada fisiam bat soke sisa ya kata jing sa jing it jong ba arden kam terekam lani long kam satia komba kwa mapi balai film sulai ya kendu markhmat bet bat uba arden bat kali bertaubahan na balai ke jing sa jing it jong pi ba arden kam terekam re hadu menta
Bafin sumi bathat kumtu ya ladei hapok kamidia. Balai film sutu ya karta lajong. Sakat no ban im hakani kasela percaya. Bat sakat no ngadang syong hakani kasela percaya. Bat keliru dalade ya ladei. Kat ni ngalapu nyuli. Lada fide sisya utau rituman hakarta. Ngam tarai ba findang dan pur. Ban pelai jingmut hakani kakam jong kepercaya. Hakajing sisya keladai ban pelai jingmut no. Saha kawai pat kepercaya kabakan zaman sim. Lada file bat keren hakani kadur. Imat karta jongpi kadang sutam ya kan ripok senem kendiat. Nikum no ngaburam ya kiri teman baro. Tang meladadon pat kumkini kibabalan tan. Ngaisi sisa-sisa. Lada pisau start boleh pimi nadu kitu kipor. Bakarta jongpi kadang biang. Bat yang yakun eleksyon nadu kita kipor. Bapidang klan yang syahid. Bat penpau syak percaya bang adai ubasta. Kat nila temen ru dang kuak yadai. Bandadon tangki parisi kumbapi. Telah kelak paradise kani gari khasi bat jantia. Balai pimdon kemat pimdon jabing. Kat ni gari khasi bat jantia kala jangam.